a oblay jonga try jisu be yarap inga kan ke kenta yarap leng bau pai lang jong me ra ingi kamra ki bahaneng pendap ingi daga jingdon rangkat jong me pendap ingi lang bau mun sim khoi kenta ingi lang bau ngading belai ke jong me a try jisu be nginget bat ngi kermen me yo ingi ne ke kenta me yarap ingi lang baga keti ke badan bor ke jong me men sim khoi shin shar ngi jong ke kenta nami ablay nga dapan kini baro haleluya leng bada ke kerten ke bayem ke badan ke bor ku try jonga uji suban nasarat haleluya yaro itry haleluya ni sngok kemen ke pendap ingi digajing kemen ni yok kini ke por ni don kini ke por ke badang step ublay ai ngi ke kabu ublay ai ni kalat kabangi longkum ni shisha daga jing isnai ke jong try umen sim jong try umen sim ko ublay uan bu kimat jing duai ka donut jonga bangan yok ban pendam ka jing duai ka bangan yok ban bu ka jing duai jong ka step ka bakenta kimat jing duai ke baningkong ka ba umen sim jong try wan ai kebak mensim ublay ubu ka donut jonga hakane ke por ke bangan duai ki don na pedeng jong pi ki long kpa bat ki long kemi pim don ka taga jinga sngau tho jingmot shikurem shi batang pidon ha pedeng kata ka jing kurmar jingmot pidon ha pedeng kata ka jing bam ya shangya shikurem shi batang pidon ha pedeng ki jing et hakane ke por nga kentu yipi hakane ke por nga yo wer yipi hakane ke por nga ong yipi ngan duai ne ke bentah jong pi ngan kersyane ke jing duai ne ke bentah jong pi ngan bu ke jing duai na ke bentah ke jong pi ngan pendam haka jing duai na ke bentah jong pi pediang ne em mi ke jing duai pi kloi ne em ban shim bentalang bat nga hakane ke kenta haka jing duai pi don por ne em ban shong ban penrit yelade ban syang kejat ujiso ban pan ka jing rap no try ban pan ka jing kershan no belai ban pan ka jing pun syai bor no belai bon ya rap ye pi bon sngo sun ai ye pi bon ya ta ye pi da ka jing ye da ka jing syang ya da ka sngo tho jing mot shikurem shibatang ki jong pi la da pi kloi ne ka por ke baganta ang syam na jika syam jong pi shua bangan duai mentah jong pi akwa bani slok shua pi ne ka ketien ke jong belai dan ka ketien jong belai jan jong pi pila ban syam ban pulih dagan long ka jingkar khu ye pi sngap ka bantana ka ketien jong belai ka bangadon ban pulih ban pensnyo ban ai ka jing slok apedeng jong pi kata ke dia ka situ pol apostol cikinong Filipi ar kalau nong kedekat ke ar kikin tien bagi kitien ya pendap sisa ini dekat jingkermen ya pendap sisa ini dekat jingkermen sengap to pin pendap no ika jingkermen jonga ba pin ya long kaju ka jingmot ki badon kaju ka jingi ye ki ba shimen semhi ki ba ya dai jingmot ya ro itrai haleluya ketien ke jong belai ka ong ketien ke jong try pio sngau hakane ka por penlong yelade ko ki long kpa benya ong yipi wat yele kai bat kapor kam ju ap yipi pimlap yo sngau lakut ke sngi lakut ke tio lakut ki benai lakut usnam pimlap yo sngau wat yele kai kapor shimno hagane ke kenta ika rai shimne hagane ka por ikata ka jingkot jingmot yeng no mentah thau thmai no yela ka jong ka jingem nadu mentah shim man jit no igalenti ke badai wat jit igalenti bamdai jit igalenti ke badai
kum ulong kepa kum orang ba ayat kum orang ba naduk menta shim kene ka wai na ong yepi ai ba phin long ulong kepa ubadan ka jinga snau thu jing mot bat kalok ai ba phin long ki long kemiru nga ong yepi kene ka wai pan ka jing start no belai pan ka jing champang no belai pan ka jing snau thu no belai pan ka bor no belai pan ka jing kershan no belai ong ablai pen syai borenga bangan long ka kita kan thai ka start ya ka bangala ban tai ka ying ka jonga ngala ban shanshar ka ying ka jonga bangan yalam mi ka ying ka jonga kene ka wai nga ong yepi long kapa kene ka wai nga ong yepi ka long kami baik nga ong yepi kolong kapa lada pim i je ka lok ka jong fi lada pi isi ka lok ka jong fi lada pi ikin jing ka lok ka jong fi ka pau ka long ba pi isi ye lade pi ikin jing ye lade pi isi ye lade pi ikin jing ye lade pim i ye lade long kami kene ka wai nga ong ye fi lada pim nang ban buram yo lok jong fi lada pim nang ban ken kor yo lok jong fi lada pim nyau kor yo lok jong fi lada pi pim nyau kor pim ken kor nga ong pi ublai sngo ba ublai sngo ba kamram jong pi ka kan thai kalong pek ka bor jong pi kalong kum ne ublai bu ye pi ublai thau ye pi ublai pendlong ye pi wa shibor bat shiboi bat nga ong pi kene ka wai buram yala jong lok i yala jong lok nyau kor yala jong lok ken kor dor yala jong lok kasara kumno ka ong Abraham kam syam ka ong pagi khon kam syam ong haine haina ka ong kumno fitiep ko kan ra ong ifi hakane ka por ka bakenta nyau kor ken kor buram yala jong lok tu blair usnyo ba ublair chem snyo ba pinyo i ki jingkar khu ki jom blai kolok pa nga ong ifi piru kum jo shim ga jingkit kli de ban don ga jingkit kli de ban shim ga jingkit kli de min don ga jingkit kli ban sharai yala ga jong ka ying kasam ban sumar yala ga jong ka ying kasam ban yalam ye ka ying kasam hakre ka por nga ong ye pi wat yele kami shu ba do blai tau thamai no kalong ying kalong sam ka jong fi nado menta ki kpa ki kami shime ka rai ban shakri oblai to ya i si kurim si batang ka jong pi ya sok no kloi kloi wat buteng pe nga ong ye pi kolong kepa lada don ga jing duna ka lok chong pi map no eka kolong kami lada don ga jing duna ulok chong pi map no i wan yesuk no kloi shim no eka rai bat ka jing kut jing mut ong menta ngin tai no eka ying ka jong ngin im ka jing im ka ba shap teng yo blai ngin im ka jing im ka ban i yo try ngin shakri yo try ayo pinang ban ong nang ban penbena nang ban yatu kum neke manga bat kay ying ka jonga ngan syakri utrai tayo api ka donut tayo api ka mansip tayo api ka jingmot ang mga alam ka family ka jonga ngan syakri utrai ba shimen simhi kia day jingmot penyo ka way ka jingi long kami wat tharai sniu lok jong pi kolong kpa wat tharai sniu ka lok jong pi ka jing tharai sniu nga ong pi kam dei ba wan oblai no soitan wat ju pdiang ka jing tharai sniu namar ki kim ju wan oblai ki wan no soitan ken mau para bagi pi wat ai jakai soitan hane ka por pi kloi ne am ban ya sok si kurim si batang jong pi mengen yo ban tuai mata jong pi ngong pi ne ka por ka bakenta
Lada pidon hajan. Syukurim si batang ke jong pi. Pidon hapdeng kata ka jing bam ya syangya. Pidon hapdeng jong kata ka bam ya sup. Pidon hapdeng tong jong kata ka jing akurmar cingmon. Syang baro arngot. Ngan duai mata jong pi. Ngaong ipi. Baik nang ne ngaong ipi. Ya sup nak keloi-keloi. Wat ilek kai syu ikapor. Wat ilek kayu belai. Yok pin babe. Yok pin babe. Telah pilong belak keloi ban Yesus. Lala pidon hajan syukurim si batang jompi. Bat ke keti ke jompi. Tu ya bat ke keti jompi. Ngan bu ajing duai. Ngan pendam ajing duai. Ngan duai fi. Pin klet lut ike barok ke balik syedin. Pin tau temai nang nesya keman. Pin ik kalok ke jompi kolong kepa. Pin burom yulok jompi kolong kami. Pin ik yulok jompi kolong kami. Bapi hak naduk kena kes naduk kena kapon naduk kena kenta. Pin don nak kata kajing ai. Tu ini dua mata jompi. Haleluya. Haleluya. Try Jisu hak kena kapor ke bakenta. Ngaduai mata kini kelong kami ngaduai mata kini kelong kepang ablai jonga kipdon ablai hapdeng jong kata kajing bam singau thu jingmot syukurim si batang kidon hapdeng kata ablai kajing bam syangya syukurim si batang kidon hapdeng ko blai jonga kajing singau kurmar ko pa be kimat kajing ki kenduk kajing kajing em jong ki ko try Jisu kim syam me kata kajing ko try syukurim si batang ki jong ki hagre ka por ngaduai ne ka bentang ka jong ki yarap ki ablai jonga isnai lame ki ko try singau snai lame ki ablai jonga ko pa be try kini kanta ko pam ko singau halam ko troy tap ke snam ke jome weng ablai ki bor jeng jingdom ko troy weng ablai ki jing boi thap jono soitan ko blai jonga troy weng ki ne baro ko troy Jesus ngau halam ko pam men wan ban yarap ke kati blai ke jome ko troy ke men ai ki ke jing ko troy ke bagidan ke jing ko troy sikurem si batang jong ki ablai ke bagidan ke jing ko troy ke bagidan ke jing singau tho jingmot ablai jonga ko pam ko troy Jesus jonga ke bagidan ke wei ke jingmot ko troy Jesus blai jonga ke bagidan ke jing teli ko troy cing cisam ngejongki ko pa be ya rap ikan aduk ke step aduk ke kan ta blai jonga ko pa oh blai ngeduai ni ke bentang ke jongki ko troy oh men tak song kita ka jing ko troy men tak song kita ka jing de jing mot ko pa be jonga ko troy men tak song ki troy kita ka jing syangi ko troy Jesus be jonga oh ya rap lam ki ko blai jonga ke bakinang bantai ke ying ke jongki troy naduk ke step naduk ke singi ko troy ke ya rap lam ki bagin shime ka roi kita ka jing mot ko troy ke bakin tai kita ka ying ke jongki ko troy ke ban syakri me ko pa ke ban imane me ko troy ke ban but me ko blai jonga ke ban imbat me ko troy ke ban yaj bat me ko pa ban persio babat me ko troy Jesus blai jonga ke bagian long tik bereu ko troy bagi long tik bereu ablai ki bereu ban long ki bereu ke bereu blai ko troy irap labi ki kanang ban ong kom jo mangalamat ka ying ka jonga ke bagian ban syakri me troy ngira dua ni ke bentar ke jongki kan yo snau ka bor kan toy kan tap ali ka jingam ka jongki troy kta ki oh blai jonga haleluya oh rabashande Lara lama sokora bakayanda rabashandi. Try Jisu mela yarap eke. Mes na eke kopa. Mes ngos na Jisu eke. Yanget ko try na do kene kentano do kene stop. Kindan ablay ka jinga singo tujiwan. Kindan ablay ko pa kata ka jinga syangya syukurim si batang. Kindan kata ka jinga kinelong ka juk ka jingmon ka juk ka jing kinelong shimen sem kinya teli kinelong ka wei bat me ko try Jisu. Priang kene jing dua. Haleluya. Ya roh itrah. Yang na pedeng jom pi kelong kepa kelong kemi ki khon samla. Hag ne kenta pi shiman tabat ngajong ni step aga jing duai. Kam tam pi kelong kemi ya ke kelong kepa ya ke mangala duai. Ne ke benta ke jong pi jong ni ke por ke bekenta. Ki mat jing duai ke baar. Hag ne ke por ke bekenta. Ke bangan duai jong ni ke step. Ki don na pedeng jong pi. Ke badan ke jing pang hagi skor ke jong pi. Kadon ke jing shitom hagi skor jompi hagane ke por ke bakenta kene ke jing pang bat kene ke jing shitom badan hagi skor ke jompi pi kalong ko mukniam pi kalong ba kalon jaklia pi kalong ba akta hagi tit jabing jompi kene ke por bo try ko an pen kia ifi pingai ne am uji sula pen kia ifi pingai ne am ha uji sulong ki bala la de pingai Shim ke ketika mon jompi
kata hagi skor jong pi bu hagata ka pi sita ngan duai ka ka sedap pina i baga keti jong belai pina i bo utrai ulek ke kamba pin yok man ka jing em jong pi ka jing ben kia bu keti jong pi hagi skor jong pi to ni duai pi duai ne jika syam jong pi pendam ka jing duai penrit ilde pan ka jing ben kia no belai pan ka jing kersan pan ka jing rap no utrai pan ka jing isnai ka jong utrai unle ine menta ka jong pi to ni duai try jiso melong shisha u doktor jong ka mat jong bar jong ka men sim jong utrai jong ka gm jong metip ablai ko pa be kini badon hak ni ke kenta kidon hapdeng ke jingpang ke jingstom ke skor jong ke hak ni ke kenta ablai be ye ke jingpang bat ye ke jingstom hak ke kerteng ke jong jis blai jong banasat nga duai nang ne bat nga bedo ke jingpang nga bedo ke jingstom hak ke kerteng jis kom ne kin ngek no chi sendan kin lek no chi sendan ubada ke jingjingam ke snam me jis latap blai bat la pengkia iki ko try kom ne ke yo i ke jing pengkia bat ke jing palai ke jome kata ke jing isnai ke jome la pengkia la palai iki ko try oh blai jonga haleluya blai Jehovah blai badan bo ngalanget ko try kinget ko try kene kan ta ke yo snyau ke jing pengkia ke bajanai jome kata Jesus haleluya amen ya ro try anget hene ka por ke bakenta pidon ke jing kermen pi kermen pi bu ke jing kermen hau belai pi sangya hau belai pi IT hau belai pi yok mat ki kamba try yero try pi kelong kepa kelong kemiro ngala dua nya menta jong pi nado menta i je kalok jong pi kolong kemi nado menta i ju lok jong pi tolong no ke ingkasam jong pi ke badap te jing som badap te jing kemen badap te jing ye sikurim sibatang kata ka de ka spak ka jompi kata ka long ka badan kam ha jing em ka jompi ublen ker khoi fi un ker khoi barolang jeng de ka stam ngin sai kendu hawe pat ka bor ando mun sim long try wan ra ki mat jing duai bat nganai duai step nam ta ka jompi na ka por shi ka por nang wan ka jing duai step nam ta ka jompi nam ta ka brom jong blai